Kelas 6 kenegoi kanan kebadan marjan bat ke duriau ba ya kabala tip kerteng kum kata ke duriau kabayap. Kane ke jeng kelas 6 cong kata kawa. Layat ho bagi pai ba no senang kila siap ting sikat dai hadin balajia kensan kane ke jeng jia kabapela ha kate kanan. Kata kanan kabaju dan ba ya ko kabasngir kering kum ko duriau hi. Kata kanan kinsan kala kelas 6. Kipai ba kimla ban sotu kila syapting kila ang ba tipsu naki ki daw ba selendet ba kane kanan kala syu kelas 6 lane kala rongsau kinsan kumne kipai ba ketika ri Jordan berkumju ri Israel babun na jengki gide ki muslim bat ki jiu bat khamtam lele ki ngej ba ka bai dei baka profesi ha ka bai dei baka jing kod no jang ka perthai Kipai ba kila syapting ba kila ang ba kane ka jingjia imat kala dai kapor ya ubenreu basyang masa hang ne hapo perthai ka jingmi jagane ka khubor amtang ba ka pensyang seir tangi kita kipai ba jagite ki arteli kiri henre ka jingmi jagane ka khubor kala pen syapting kala pen kiwen ru ya kipai ba hakeleng sodong ka perthai pat khamtam kipai ba kristan ha ka bababun kipai ba kristan Kiba jute ba syapangka Dead Sea ka duriau ka bayab bat kumju ka wayu protes tarter kitip ba baladan kano ka jingjia ka basneu lane ka jingjia ka bakla ya kita kiwa kamot ka pin ya kidakishin kiba itrim ka ba ka perthaikan sama haba pai pat chaka jingong chaki starot nia chaki teki artli kiri bat khamtam ki authorities changkari Jordan kleitu baki daw ba selendat bakane ka wa kapung kabami na katika jaka bakal litu ben cepo ka duriau ka basau balda amla ban telakam ka duriau ka bayap ru kan sa kelas 6 lang kidaw ba kilang ba katika nan kadan yi jingthung ki basau bat ki ba pen miru ye ki kenja ki basau kila ong ru bala ban dei lang ru na ka jingla jo ben riu ha ka baula brad yi jabo jaban cepo katika nan bat ka sapelong ya katika nan bakan sau kuntei bat ka ka baladap ka toy pat chak snong ki thau bat kum juru sya katika duriau ba ka bayap Henry nakalian jo piki pad ba ki bapet ya kene ka video hato pidan ayu ban ang halwar kene ka jingjia la ne pi siam jing so thu ayu nakalian ka jong pi saya komen la pi menjor la ne o menjor ya ki ki baki authorities jengari Jordan ki la pentip halwar kene ka jingjia khala ya kate kanan ka badan marjan bat ka duriau ba bayap